nong ba kadon ke snong red ka bapla balatip kum ke snong no ron ka bahap apo ka mau kan rausian RD block kadai hakani ke snong ba inong ilekai football ibadai betbet shisha idai pi bakor letting las dang ban paunam hadien ba ilala ban penpau yakisap ke pong ilekai football jong i Thei padang khatwis nam karta idei padang puli haka kelas ka banyo haka school Noron Presbyterian Upper Primary School kadai ha plau yang jong i hi ba ilala ban hikai pen tebet yala de ban pen ki yala ki kijat bat ban penya ya ka bol haka rukom ka ba internet sha haka ba ila pensha shani shatai ya ka bol ban penyap nya ya kinong pikai ijui lek kai bun sien ba laki bahai yang bahasam perhadian ka to ka ni pon wei unong lek kai football na kani hi ka than usam la pendap lang war mali ulai rap lem ya i banang kham pen tebet susu ya kisap ki phong ka idon kum inong but basyadham jong unong ilekai football upapau nam tam ha kasla perthei Cristiano Ronaldo idaya phira letting ila ong ba iso tenat sisa ban ilekai football ba ikmi limti du ba injo ban ilekai ha kanong ba shalong angut ba ban lekai sei we club kum sei le kum sei silong so tenat lekai football okay ka daw pan sule kai kum tohi usam la pendap lang war mali ulo ong ba ikwa ban but ya ka dien jat jong Cristiano Ronaldo ula ban rap susu ru balada ila ban yo ya ki jing hikai ki babyang na kino ki silam hikai football in la ru ban mi khmat ya ka jalla pat wat ya ka riru ide fi ka sap te ila don lapa te ngadon hi ka musim iba inang ba nganang pan khamjen penjana su ya ka sap ka ba ila don I sim ya ka skill jong Ronaldo wala impat la Henry iong bangan nang jai persiang ikimi jong i ikong pailen liting ilaya thu ba ilayo i ka jing thrang ila kai football hai khun jong i na du karta ki badang south nam i na du bai dang south nem garata I sa jele kai merwe ure kimto ta dan pat ke por ke bai laj i le kai pat ki para khna hangni ya plau ngapan selur ba i ngam ju khang le ki bagi kwa ban le kai football na mar banga i ba I thrang si sana du man sim da ka jing i ka bakar pang ya ka jing ila kai football pat ka jing kersan lam jong ki long yeng long sem jong i bat ki nong hikai ki bana kani hi ka than ka jing ya linti jong i dai phi bakor ka dang susdang lada iyo ya kalat ki kabu bat ka jing hikai ka babyang I don ya ka buar pat ka sap ka ban kenjo syaki ki bakrau ha ka jing ila kai football ka ban long ru ha ka ju ka por ka jing ai man sim ya ki babun Bureau Report DD News Meghalaya